Nga ai khublei ïa phi ki paralok kiba ïoh ban ïashim bynta ïa kane ka exam MTET kaba la long ha ka 25 tarik u bnai ba saw jong u snem 2025. Ki don ki paper kiba phi la ïoh ha la ki jong ki jong ki series, la ka long kaba A, ne kaba B, ne kaba C, kumjuh ruh kaba D, kumta ter ter. Hynrei kane ka por mynta to ngin ïa peit ïa kane ka series kaba C. Bad ka don tang ka jingïapher ha ki number, hynrei ki jingkylli ki dei hi kajuh. Nga la wanrah hangne ïa ki jubab katba lah hi, ki jubab kiba shai kiba nga la tik da une u khulom uba saw. Te pan map ruh ïa phi ba ïoh lehse ki don na kine baroh kiba lait ïoh lehse tang kumba kawei lane ar haduh lai saw tylli haduh san tylli haduh kiba ïoh lehse kiba don ki jingbakla. Hynrei nga shu ong ba lada don na pdeng jong phi kiba la dei lut ïa kine kiba nga la ïoh ban wanrah ha kane ka por lyngba une u khulom ba saw kaba nga la ïoh ban tik ïa kine ki answer kiba dei. Te lada dei ba phi la wan, phi la ïoh ban dei katkum kine ki answer kaba nga ïoh wanrah ha kane ka por kumta ka long ba phi la pass, wat lada don ruh ki katto katne ki bym shym la dei ruh. Te to mynta ngin ïoh ban ïa peit noh ïa kane ka answer haduh kane ka bynta kaba nyngkong, kaba ngin ïoh ban ïa peit baroh arliang, kaba ka bynta kaba don sha kadiang bad kumjuh shaphang kamon, khnang ba kan ym shim ïa ka por ka jong phi. To ngin ïa peit haduh kaba nyngkong ter ter. Bad kane ka dei na kumta kito kiba thoh ïa ka paper 1 lane ka LP. Te to ngin ïa peit mynta naduh ka question kaba nyngkong ter ter. Ngin peit naduh ka bynta kaba nyngkong jong kane ka Child Development and Pedagogy. Ka question kaba nyngkong ka dei kaba D. Ka question kaba hynriew ka dei kaba C. Ka question kaba ar ka dei kaba B. Ka question kaba hynñiew ka dei kaba B. Ka question kaba lai ka dei kaba B. Nangta ka question kaba phra ruh ka dei kaba B. Nangta question kaba saw ka dei kaba D. Question kaba khyndai ka dei kaba A. Nangta question kaba san ka dei kaba C. Nangta question kaba 10 ka dei kaba C. Question kaba 15 ka dei kaba D. Ka question kaba 11 ka dei kaba C. Ka question kaba 16 ka dei kaba D. Nangta question kaba 12 ka dei kaba D. Ka question kaba 17 ka dei kaba B. Nangta question kaba 13 ka dei kaba A. Kaba 18 ka dei kaba D. Question kaba 19 ka dei kaba A. Ka question kaba 14 ka dei kaba C. Nangta ka question kaba 20 ka dei kaba C. Nangta question kaba 21 ka dei kaba D. Question kaba 27 ka dei kaba B. Question kaba 22 ka dei kaba D. Question kaba 28 ka dei kaba C. Question kaba 23 ka dei kaba D. Question kaba 24 ka dei kaba D. Nangta question kaba 25 ka dei kaba B. Question kaba 29 ka dei kaba B. Question kaba 26 ka dei kaba C. Nangta ka question kaba 30 ka dei kaba D. Nangta poi sha ka English. Ka question kaba 31 ka dei kaba B. Question kaba 36 ka dei kaba B. Question kaba 32 ka dei kaba B. Question kaba 37 ka dei kaba A. Question kaba 33 ka dei kaba D. Question 38 ka dei kaba B. Question kaba 34 ka dei kaba A. Question kaba 39 ka dei kaba C. Ka question kaba 35 ka dei kaba C. Question kaba 40 ka dei kaba D. Nangta question kaba 41 ka dei kaba A. Question kaba 46 ka dei kaba B. Ka question kaba 42 ka dei kaba A. Question kaba 47 ka dei kaba C. Ka question kaba 43 ka dei kaba B. Ka question kaba 48 ka dei kaba C. Ka question kaba 44 ka dei kaba A. Nangta ka question kaba 45 ka dei kaba A. Ka Ka question kaba 49 ka dei kaba D. Ka question kaba 50 ka dei kaba C. Nangta ka question kaba 51 ka dei kaba B. Question kaba 55 ka dei kaba D. Nangta ka question kaba 52 ka dei kaba B. Question kaba 56 ka dei kaba B. Ka question kaba 57 ka dei kaba C. Nangta ka question kaba 53 ka dei kaba C. Ka question kaba 58 ka dei kaba B. Nangta question kaba 59 ka dei kaba D. Ka question kaba 60 ka dei kaba A. Question kaba 54 ka dei kaba D. Nangta ngin poi sha ka mathematics. Question kaba 61 ka dei kaba A. Question kaba 64 ka dei kaba B. Question kaba 62 ka dei kaba C. Question kaba 65 ka dei kaba D. Ka question kaba 66 ka dei kaba B. Nangta ka question kaba 67 ka dei kaba A. Nangta question kaba 68 ka dei kaba C. Ka question kaba 69 ka dei kaba B. Bad question kaba 63 ka dei kaba A. Nangta question kaba 70 ka dei kaba C. Question kaba 75 ka dei kaba C. Question kaba 76 ka dei kaba C. Nangta ka question kaba 71 ka dei kaba A. Ka question kaba 77 ka dei kaba B. Question kaba 72 ka dei kaba C. Ka question kaba 73 ka dei kaba D. Question kaba 78 ka dei kaba C. Ka question kaba 74 ka dei kaba B. Nangta question kaba 79 ka dei kaba D. Ka question kaba 84 ka dei kaba C. Ka question kaba 85 ka dei kaba B. Ka question kaba 80 ka dei kaba D. Ka question kaba 81 ka dei kaba A. Question kaba 86 ka dei kaba A. Question kaba 87 ka dei kaba D. Ka question kaba 82 ka dei kaba B. Question kaba 88 ka dei kaba B. Question kaba 89 ka dei kaba A. Te question kaba 83 ka dei kaba D. Bad question kaba 90 ka dei kaba D. Nangta ngin poi sha ka environmental studies. Question kaba 91 ka dei kaba B. Question 97 ka dei kaba B. Question 92 ka dei kaba A. Nangta question kaba 93 ka dei kaba B. Question 98 ka dei kaba A. Nangta question kaba 94 ka dei kaba D. Question kaba 99 ka dei kaba B. Question kaba 95 ka dei kaba D. Question kaba 100 ka dei kaba B. Question kaba 96 ka dei kaba A. Question kaba 101 ka dei kaba B. Nangta question kaba 102 ka dei kaba C. Question kaba 107 ka dei kaba A. Question kaba 108 ka dei kaba A. Question kaba 103 ka dei kaba D. Question kaba 109 ka dei kaba A. Question kaba 104 ka dei kaba B. Ka question kaba 105 ka dei kaba D. Kaba 110 ka dei kaba B. Nangta kaba 111 ka dei kaba B. Nangta kaba 116 ka dei kaba C. Nangta ka jingkylli kaba 112 ka dei kaba A. Kaba 116 ka dei kaba A. Ka 117 ka dei kaba B. Kaba 113 ka dei kaba D. Kaba 118 ka dei kaba B. Kaba 114 ka dei kaba D. Kaba 119 ka dei kaba B. Nangta kaba 120 ka dei kaba A. Nangta kaba 115 ka dei kaba B. Nangta ngin poi sha ka language 1, lane ka Khasi. Kaba 121 ka dei kaba D. Kaba 125 ka dei kaba A. Kaba 126 ka dei kaba B. Kaba 122 ka dei kaba C. Nangta kaba 123 ka dei kaba C. Nangta kaba 127 ka dei kaba A. Nangta kaba 124 ka dei kaba C. Nangta kaba 128 ka dei kaba D. Kaba 132 ka dei kaba D. Kaba 133 ka dei kaba A. Kaba 134 ka dei kaba C. Kaba 129 ka dei kaba C. Kaba 130 ka dei kaba B. Kaba 135 ka dei kaba A. Nangta kaba 131 ka dei kaba A. Kaba 136 ka dei kaba B. Nangta kaba 139 ka dei kaba B. Kaba 140 ka dei kaba C. Kaba 137 ka dei kaba C. Nangta kaba 138 ka dei kaba D. Kaba 141 ka dei kaba D. Nangta kaba 142 ka dei kaba C. Kaba 147 ka dei kaba A. Nangta kaba 143 ka dei kaba B. Kaba 148 ka dei kaba C. Kaba 144 ka dei kaba D. Kaba 149 ka dei kaba C. Kaba 145 ka dei kaba C. Kaba 146 ka dei kaba C. Bad kaba 150 ka dei kaba D. Te khublei shibun paralok, kine ki long ki answer jong ka paper 1 lane kiba dei jong ka LP. Khublei shibun.